ke jingbom tre banyatai jong ke Sorkar ya ke mat halor ke Pynkiew dor ki marbam hapo ke jela kat kum ke belapen sngau dau MLA ke VPP ke badan hakal yang persya nan nongkrem constituency uba arden mela basayu moy hakilat pathai kupor haki sngi badang yat ke dor bar senrai ke basan sngi ke lapli lat ya ki seng bhalang ban kentho ya ke jinglong bemutlab jong ke Sorkar MDA Kini kemat ya keren ke baklam yo lat ban ya keren hapo ying dorbat kelalong penban kemat bagi nong song snongkin keren bat kentho ya ke Sorkar bat kum juru ya ki brio ki bajulum khajana bi an haki Surokbah kata nadu mar ya rung na khana para hadu bandapoi hayo ka khubor halor ka jingbon ki nong krong khajana bi an haki Surokbah la ka long hari boy ni jaintia ka dei ka bana ka liang Shillong Mail ujbot den jan man la kapor bat hakane jutep bagi badan benta ki dei ki high level ki brio ki be jan bat ki seng san perthai ki brio ki bapong ha uniform ki bangi ong ki pulet bat kum juru ki don ki seng bhalang kumta ka sngi bapli yo mot bashiran yang jong ba bull and lingdo bala khlat no bat ubadai noi lam jong ka seng KSU na ka liang ka seng HYC seng kmi lingba u president ula kran ha ka jingyalang balada don menu ki badon ya ka jing tep ya ka jing don kti ki dukhat ka HYC ban lum kum kini ki khajna ki pat ba ki de ban pentep sha ka seng balada lap ya ki sabut ya kita ki brio an ju be seng bet chi sendan HYC ngila kran na ka basay Yin ong roh ni nak basay bengim don benta haka bentak si ki kali siar ki kali jhor ki kali masi bukunta ter ngim don benta di halor kata kanong rem manakani ka lumpuang ka benta ngin mi syakhmat ban yakun ki bakum kini ki isu ki bakta yo pat ba chung kajai beriu ban nga ong roh fi lada don udkhot jong gaseng lani kit khot jong gaseng ki basem pisa ni ki kali kit jhor ki basem pisa ni ki kali kit masih ket siar bat kumta ter pentep yang ni tang si asngi la ngi lap tersebut ngin be yang bakum kita kit khot ngim don kam ye kit khot kiban syem kabu na ki bakum kini kitar la ni ki jingle ki bonra bo jinge apat ya khari bakajat menriu kosongi Habaya day baka Pynkiew ki marbam nakaliang uba roy ku person ram ula kenno baka day ke Sorkar ke Pynkiew yak dor marbam mardi namar kene ke day nak jingbon palat ke jinglum khajana bat ban ya wer ki patba ban mi syakmat ban ya khon ya ka bamsap ban ya keren ya ke dor marbam ya ke Pynkiew jong ki dor marbam marap om tre ban ya keren assembly balai namar ki soto Baki melak benlei nama dei maki hi ba Pynkiew ka dor yung marbam mardi nama labun pelat kitak sang tia po national highway nado barong na kana para hadu ban poy han hayo do Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya